Yaisha ngan yarap pala japi nakan nega jaka ngan omsha baka aka bakan jia yapi. Doktor sahab sengabawan sapar uwe ubriu ulajan yap wan kloy. Kun menta kasngi pimsim la pelat tang ya kamensim jonga. Henry pilahi kairu yanga baka jingdon ya kamensim yarap ka kam krau ban ya kaspa. Nadu menta kasngi pid omsa syu hakan ne kasam kali. Henry pinet lambat nga syaying jonga. Uksau ujubamja hamadan om hakamit. Kajing tu kana menta kalong sapang uwe ukana ubadai ukun swet. Ubala no yalaka kami ukpa. Ubala pendap ya kajing long kana jong u. Bat kajing yat lenti jong u hapdang kijing ringkat ki japo jaban. Bat bit yong jong ka umpnyang kali. Une ukana ukerteng u anan. Uba umpat juyoi ya kajing jong unoro. Uyo matang kajing pet jong utrai dukan. Bat kajing syasyo hau da ubel. Bat kene kalong kumba latho ha kajing jong u. Henry ha kawe kamiet. Kawe kajing jia. Kalapan kelalut ya kajing jong u anan. Da kababu ha kajing ma ya laka jong kajing Ula pelat ya kamensim jong ubriu ubariu spatam jong kanong ba. Ukeshaf malik. Henry hato ubriu batuk. Ula se banyok burom hakane kapertai jong kibriu kibaru spa. Kene kalong kajing atuk kana kabapan seir sapang kajing jenjar. Kajing syak penjak burom jong u anan. Bat hadin kata hakawe kesngi. La pelong ya baro bandam hakikijat jong u. Paralog lada pisau ya hap ya kajing slur jong une ukun swet. Tesngau bha sa subscribe, like, bat komen ya ke channel. Kumta menta klem na penslam syu. Tongin ya pet ha kajing yat lenti jong kane kajing atuk kana jong une ukun swet. Ha kawe kanong ba kaba ki building ki bajrong hangne ha kashnong ki don. Bat ki kali ramdor ki bayat ha ki surok. Ki pen ya ka kerdan jong ki briu ki baruspa ki badon ha kane kanong ba. Henry ha ka benta basyabar jong kane kanong ba kaba pernai. Don kawe kashnong kabaduk kabajaklia badum ha. Ha kaba sngodum wat ha kapor basyai kasngiru. Ha kendong jong kane kashnong duk. Don kajakashna kali kabarim badjot bha. Kata kadai jong uvinut. U anan usak hakanehi kajaka. Bat udang kandai na shiposnyam karta. Kadurkmat jong u. Don kajing sngosi. Kaba unoru ula ban itu. U anan umtip. Mano kita kikimi kikpa jong u. Shano kidan. Kilayap ne dang Ulong kun swat halamarway. Ha kawe kesngi, uvinut ubatay unong repair ya kikali basniu. Ula syem ya uanan, katba udang yam hajan kajaka beratnyut. Unong shna kali, umshim lari ya uanan na marka jingsiu sen ay. Henry ulari ya knang ba enda ulahe. Unla banlong usyakri ay ha kajaka shna kali jong u. Bat kumtahi kalajia. Haba kiwe kikena kikenditya menstep. Kikrea bat lecha school. Kadba u anan pat, u kendet ha kaporsan maja menstep. U ha bansar ya kapelau jong kadukan repair kali. Ha kajaka jong kikot ha kikti jong u uday banbat. Henry u bat ya kitir shna kali bat uternemnar bakya. Kajing jong u anan, kalong tang hapo kata kajaka repair kali. Kabakum kapatok. U vinut uday ubriu ubaklam jing isen ay. Lada u anan uslam tang kendiat ha kabapan scam ya usikru. Uvinut ula syok dusmon ya u. Bat bunsin u pelong ya u bantiak syak tengan. U anan ujutiak jar-jar halor ki tiup tayar balarim. Ha kawe kakendong jeng kadukan. Bat ngut ya ki umat jong u. Henry don kawe kabapelab ha syapang jong u anan. U ik ya ki masin. Manba upli ya ki injin jong kanu-kanu kakali. Usngau kumba upet ya kado anu jong ubriu. Tang da kabas ngap ya kasur jong ka injin. Ula bantip ka kabasniu hakata kakali. Hakamit hababa rok ki briu kilayot tia. Ujulum ya ki tirjot balabret na jaka tenyot. Bat upersyang banshna ya ki batemai. Da kabapen ya solang ya ki. Usngau ba kine ki masin bomdon jeng Kilong tang maki kibade ki paralog jong u. Kiba omsim lakran sniu na syok ya u. U anan usngu tu bha ya kabor jong ki masin. Kisngi kiyat na kaway sa kaway pat. Henry kabenta jong ka jing jong u.
umla bansha ya kijing jong naka we kapor shaka we kapor ha ka we kasngi ka yong ka bashir kai kalalin shop ya kata kanong ba kasuin benang latap da ulo yong badum bat upertat uberngem jam uslap ulajur hadu kata-kata bawat ubriu ubayang shiposin jam kajingjengai omla banyoi uvinut ulakang ya kadukan bat lek no sayang uanan udang syong hapo jong kadukan udakin yukriat Henry kensan kajing sawa kabajam ha jong kajing ptei kalawan nasurok ba kajing sawa kalajam hadu kata-kata ringkat uslap uanan ulayoi yakitilit ding kibahe bha kimi nakabenta jong kasurok ba banda day manore mano kilari hapo namar kajing septiang Henry uanan udon yakasap kabakerpang ban siutu yakajing jong kiwepat klem da perkat ulas dang mare daki kijat suda syaka surok ba hapadang uslap pajur haba ulapoi hangta ke kaba ulayoi kalong kum kajing posniu kabashir kai kakali kabarem dorbha bat kabajrong kalaletenra haki divider bat lajulor lutpar kabenta basyakmat jong kakali kalapralut katedam bat kading kimi nangta omdon watang kawe kakali ne ubriu ubayoi hakasurok kabajngai ba namar kajing juslap palat uslap ubajur Henry kading kabame ha kakali kadangjur uanan ulamare sya kakali kajingkang jong kakali kelasakut na syapo hangta uanan ulapait lingba kayet kabahakasit kali uwei ubriu ulatia klem jingyok sngau bat ladap da kasnam sudah kasnam kadang tuj na kaselang mat jong bat kajing ring mensim jong uta ubriu ubadon hapok kali kelanang telot utei ubriu umdei uriu pajba Henry udei ukeshaf malik unong khayi ubahe tam bat bapau nam tam hakata kanong ba ya ka kerteng jong barok kibriu kitip ha hakisnong kitau kipaj ba hagari barok kawe kitip ha Henry hakane kapor ulatia haka kerdap kajingyap omdon mano ban pelaj im ya uanan ulayoi bakading na injin kali kalapur stat syakatangki petrol lada omla bansai ya uta ubriu hapo katu kat 9 minit kakali barok kawe kan ptei kum ubam uanan ula penon kam ya barok kapuj kabor jong daki kti barit jong ban pli ya kajingkang kali Henry omla ban penki satya hadin kata uanan ulayoi ya upajnar bakhia badon harut surok ula shim ya uta upaip bat da kabor jong ula penpaj ya kajingkang yet kali kajingkang yet lapaj lutpur bat kikti jong uanan lasit kiyit paj kasnam jong uru lasdang tuj Henry umshim lasalia ula rung syapo lingba kajingkang yet kabalapaj bat ula loj ya usit bal kamet jong ukeshaf kakiab ha bat uanan udai tang ukena red nalor urai kho Henry ula ong haba uno uha panyarap ban pelaj im ya kamensim ublei ai ya kabor jong kispateli ki hati ha uta ubriu uanan ulabat ya ukeshaf na kakolor jong kakut jong bat barok da kabor jong ulatan ya syabar na kakali syasurok hadin ba ulatan ya kam jengai kensan keladon kajing ptei kabashir kai ha kakali bat lakem dinglut barok namar kata kajing ptei barok arngut uanan bat ukeshaf kilasit kam jengai kasnam kelasdang jau na kiskor jong uanan bat kajing dum kelatap hakikmat jong Henry ulayoi ba kajing ring mensim jong ukeshaf kalalong suki bha kalong kabadon kam bha ban ra marmar ya sya hospital uanan ulapait saudang sakun harut ka surok highway kadon ka kaliding kabarem jong unong disha uanan ulamare bat wanra ya kata ka kaliding da kajing kabakraw ulapentia ya ukeshaf halor kakali menta uanan uhabantan ya kata kakali hadu sya hospital kabajengai kumbasau kilometer ka umslap katut ya kadur khmat jong uanan kum kinala kimauria hasurok kilathar ya kikijat suda jong kasyaka jong kakali ding kasakut man kapor hakakti uanan uyam upendon kam ya kabor jong barok
bat uyaitan ya kata kakali syakmat. Halinti anan ula persyang ban pensange ya bunteli ki kali. Henry hakane kapertai ki jingkhangit jong ki kali jong ki baruspa. Kimpli na kabenta ubriu batuk. Omdon mano-manoru ki basange yala kakali. Anan uperkat tang kawe ka jingmot. Lada jia ya une ubriu. Omla syu ban ma pilade. Hadien arkenta kajing tresitom kababu jingma ya kajing im. Anan utan ya kakali syakredop jong ka hospital sorkar kabahetam hakata kanong ba. Maria poi hangta ula perta daga sur kabacam. Doktor sahab sngubhawan sapar wan kloy don ubriu ubaya khun na kajing yap sa kajing im. Ki doktor kila mare sapar bat mardor kila pentia ya uke syaf hajing tia bat raya sapo. Anan ula kelon hakredop jong ka hospital bat uklem tibriu syu. Menta kesngi anan ule ya kakam kabakrautam hakajing im jong baro. Haba anan ula kendet upe jiki kemat jong udon ha kakamra ha hospital kabakhuj. Lasop daki bandage hakikti jong ha kata kapor uke syaf malik ula rung nakajingkhang. Lasop bandage ya kakli jong uke syaf ru. Henry menta ula light nakajingma. Master ki syaf upej anan bat ki umat kitab hakikmat jong ulawan bat syong hajan kajingtia jong anan. Ubat yakikti ki balamong jong hakikti jong lade. Dagasur kebakia ulaong kun menta kasngi omtang ba pilaplat im ya kamensim jonga. Henry pilahika yanga ba kajinglong babha banyarap yu ubriu kakam kraw banyakaspa. Bat nadu menta pin omsa syu hakasem kali. Pin sa ringkat bat nga syayeng jonga. Anan umpat juyoi wat ya kajingtia kabakhuj. Bat menta kasngi ubriu ubarus patam hakanong ba. Ukran syapang banyalam ya anan syayeng jong master kesyaf ulawan yalam ya anan syakayeng jong kaba kum kaying sim. Kamadan hangta kakhuj haduk kata-kata ba anan uting banbu yaki kejat jong halor jongka. Henry omdei tang kajing syai kabadon hakane kayeng. Don ru kajing dum kabakraw hakido anut jong kibriu kibasa hangta. Master kesyaf udon tang uwe ukun cenrang ubakerteng uwining. Uwining ukamsan tang kato katnesnem ya anan. Henry ha kajing sarong ukam syakmat bat shiposya watyala ukparu. Nadu dangret uwining ujubamja dakisya maksyar bat isi bha ya kibriu kibatuk. Haba ukesyaf ulayatu habaro kibadon hapok kahiyeng. Banadu menta anan unsano hangne bat enri ya kum ukun lajong. Kikmat jong uwining ilasaw da kajing bitar. Umla satya bansya ba ukena ubatuk ubalumnyut hasurok. Nyaringkat kerdan hayeng jong Ukesyaf ulawan yalam ya anan syayeng. Henry namar kajing bunkam jong uhaban lej sabari namar kikam khayi jong Henry hadien kene kajing im jong anan hakata kayeng kalong basniu syuk ban ya kajakasa hasem kali. Laai kamra ya anan kebayarengkat bat kajong Austin. Henry akul ubrat ya syaka kamra kebaret kebadum. Kabadon hajan kajakasa jong kinong trey. Manba anan syong hakamit bam ban bamja. Austin jubrat knang deka pliang hakmat jong Bat ong kiksau kijubamja hamadan omna kamit. Anan sim la ong usngap jarjar. Usim yakaja namadan upenku yaka. Bat ubam yaka namar utip yaka dor jong kajing tengan. Kebapen bitar tam ya Austin kalong kajing iye jong anan yaki masin bat kajing pule jong Master kesyaf ula penrung ya anan syaka skul kababha. Anan bom jutiak keloy hakapor miet upenlut por ban pulakot. Anan wanra ihaki radio jot komputer bat kitir light kibalas new na kijaka brat nyut bat repair yaki. Hakaway kesngi Austin ulah tanglut yaki kot jong anan bat baro ki project elektronik kiba ulasna. Hakata kesngi anan ulah yam sengusi shibun ulangu yaki kecat jong Austin
bat kerpat ya ba omthang ya ki kot jong Henry Austin kenjat ya Austin laong bat dokum mame la thau ban nyat pen khu ya ki juti jongi men omna satia ban long ye rengkat dor bat ngi anan nyat no ya ki umat jong ha kata kasngi anan lasmai ba jubab ya nega jing le ben omra ki umat Henry da ka jing job jong kapor kam ju ap na ka banta jongno ru kapor ka yaj state hakarukom jong kahi bat ka jing yaj lenti ka ba omlap sngutu ladap shi postnam anan menta ulalong usamla rangba hakikmat jong anan deshu uta ukhenna uba shepting sa ha ka jaka jong kata ka jing shepting don ka dur jong ka duryau ka ba jai bat jeliu bha ha kini ki shi postnam baladap anan ula pendap ya ka jing pule jong klem kano ka jing kuslai anan shimla yo degree na kano ka college ka bahe Henry ka jing tip jong shapangki machine bat ke system electronic ka kham kraw ban ki engineer ki bahe tamro utip yaman ka banta bat jingat jong ki system baro ha ka weipat ka liang ka koi ka khia jong ukeshaf kelas dang ban sneu ula IT ya ki kam jong baro bat ka company ka ba shongdor da ki clothing ka ha ukhun jong Austin menta Austin ulalong Tripura ya ka company jong ukpa Henry ka jing sarong jong Austin menta kala poi hado ba khen ya ki breu ki badok Maria Shimti ya ka company jong ukpa ka kam ka baningkong ka ba Austin ulale ka long bante ya ka smart plan ka ba he bat ka batamai hapdeng ka nong ba ka batrai kam hi dalade ya ka kam ka baningkong ka ba Austin ula perkhat don kam breu hangka bantrai ki baro lapetnya so da ki komputer bat ka internet Austin ula ai ha anan ya ka kam ka baret ha ka company tang banyo penjak burom ya ule ben ya anan hakmat jong baro ban phara file bat khot ya ubabit ubom don jingnang jingtip anan usngap ya ki baro da ka donut ka bajai jai utre ya ki kam jong batek phai chaka chu ka kamera ret jong manla ka janmet master ke chef la shu ban mi na shabar ka jing thia kumta tip shapangki ne baro anan ju ujor ha master ke chef shapang Austin namar nyeu ya master ke chef ublai jong Henry ulaong baha ubreu ubamatla ha ka jing sarong la panyo ya ka jing jot jong lade taro kelajia ya Austin haka wei kasngi Austin ula penlong ya ka party ka bahe haka company ki breu ki bahe jong kanong ba ki minister bat ki investor na bari baro ki wan ban pek ya kata ka smart plan jong da ka jing sarong Austin udang pen habaro ya ka factory jong ka batrai kam hi Henry nangta ka ka balajia ka ba Austin jupoi perkhat kensan kilat basau kilas dang me habaro ka wei kaplan ki siren la sawa jambha bat baro ki breu kila shepting ki engineer jong Austin ba wan na bari kila mare sa control room kila babaro ki screen computer kila kelayong bat ki dak basau bat baphala kila pau halor jongki ka hun hakar basher bha lasdang ya ka cyber attack kabahe halor ka main server jong ka company kila don jingada bapura halor ka smart plan Henry baro ki jing khangnar ki bahe jong ka plan kila khang bat lok hi dalade Austin bat baro ki nongwan na bari lembat ki nong tray kila sakut hapok ka factory ki hacker kila bu yakum kata ka virus hapok ka system ba ka pressure jong ki gas tank ki ba ma hapok ka plan kalasdang ban kiu lada omla ban pensange ya ka pressure hapo arpo minute kan don ka jing pthei ka basir khe jong ka plan bat baro ki basakut hapo kin klada pei tang shikhilip mat Austin ula ja sep bat klumar jingmut ula hella ubreu ubabit haki engineer bastat jong le pensange ya ka system ki engineer kila say ya ki laptop jong ki kila ai bunjai ki password bat type bunjai ki code Henry ke jingle dusmon jong ki hacker
kalong ka baklan hadu ba don mano bala ban lau yaka. Ki engineer kila kran syai ba menta la syu ban le ai. Ka sistem kala hak bat menta la syu ban pelaj im yaka mensim jongki. Haba ki yo sngew yakan ne baro ki badan hangta kila sedang ban yam. Ka jingyap ka yang hakmat jongki. Austin ula syong hamadan bat sedang teba ya ka kli jong ka jing sarong jong bat baro ka pisa jong kim don jing mentoy satia hakata ka sengi ula dem krup bat yam hangta ula sedang kan mau ya ukpa jong naki pipe bahe badon hajan ka control room uwei ubreu ula kanti hangta une ubreu umdei mano Henry udei anan udang trei hakabenta kabasyapo jong kapelan. Haba uyo sngew ya ka siren, bat yo babaro ki jingkang digital kilakang. Ula parling ba ki ventilation pipe bat boy sa control room. Ki janpong jong anan kila jabo. Kadur khmat jong la jaw da ka app. Henry don ka jingsyai ka bapernai haki khmat jong Haba Austin ula ya anan ula dem haki kejat jong da kabayam. Ula ong ya anan pelaj imlem yangi kine kibriu kimla ban le ai gin sayap baro. Anan ula penyang ya Austin bat klem da kran ai ula yaj sya computer screen. Ki engineer banabar kila tur hajan anan bat kila ong pidei tang mekanik pitip ayu. Kene ka long ka coding ka bahek ha. Anan sim lape jaki. Ula ong haba ki digital kila sange ban trekam. Dai ban singu tu ya ka bor jong ka jing trekam jong ki machine. Anan ula ino ya ka computer screen. Ula pli ya ka jing kangnar ka bahek. Hangta na syopo don ki kenja jong ki hajar teli ki wayar. Anan utip baki hakar kila ban control ya ka software lingba ka internet. Henry kimla ban syong hangta bat penkela yaki hardware jong ki wayar. Anan ula se yaki screwdriver barem bat ka plas na kapla jong Ka smart plan barok ka way. Ka syai bha ha ka jingmut jong Klem ka no ka jing artatin. Ula sedang ban ot yaki wayar saw blue bat yellow wayar. Ki engineer kila perta na syadin. Wadle yakane kan sakem ding. Henry anan udon ka jinget ka bapura halade. Ula disconnect ya ka main digital server. Bat penkenrea ya ka smart plan baro sya ka system. Banle ya kata anan haban penyeso ya ka power cable ka baklan bha daki kti jong Uha bantan bat don ka koren ka baklan bha ha kata ka cable. Anan ukta ya ka daka kti jong Ka koren ka bajur kala yating ba kikti jong bat kasni do jong kikti jong kila sedang ban ing. Henry sim na palaj ya ki wayar ula perta na ka jingpang. Henry da ka bor jong baro ula pandaj lang ya ki wayar. Mar kumta ki wayar kila yaso. Baro kila saw jong ka plan kila lip bat ki green light kila taba. Ka siren kala sange. Ka system kala mino na ka jing control jong ki hakar. Ka pressure jong ki gas tank kila sedang ban herhi. Bat baro ki jingkang ki balakang jong ka plan kila pli hakajuk kapor. Anan ula syabrat no da ka koran. Kikti jong kila ing. Bat ula ring mensim stat bha. Ka jing sengap jar kila dap haka control room baro ka way. Ki engineer ki balakran ben ya anan katu kat nepor. Menta kila pektu ya da ki khmat ki bahe. Kim sim la mudur ba mekanik baduk bat bomdon jingnang jing start. Ula ban penlem ya ki hakar ki bahe tam jong ka pertai kumne. Klem kanu ka coding. Austin ula mare sya anan. Ula kedup scam ya bat ula jaw umat. Menta kasngi Austin ula snow tu. Baka dor jong ubriu kam syong haki jan ya ka ying. Henry haka sap bat ka do nut. Ubriu ubalakran ben ya ka jing im jong Menta ula bu ila ka jing im haka jing ma ban palat im ya ki spangut ki men simbreu. Naduk kata kamit. Anan ula kelalong hero hakata kanong ba. Haba master ke syaf ula yo sngew kene ki umat jong ka jing sokmen kila tuit na ki khmat jong Ula tikna ba diamond ubalatam na ki nyot hakata kamit slap si post na mansua.
Menta ula pensyai ya kapertai barok kawai da kajingsyai jong u. Hadian katu kat nisngi, Master Keshaf Malik, ula khot ya ka meeting ka bahe ha ka company. Austin yang hasenda jong ukpa. Hakmat jong barok, Master Keshaf ula penbena. Bana du menta, unong yok pateng bashisha, jong kene ka company bat ka business jong nga barok. Omlong shu Austin, Henry long no Anan. Austin ula jam sakmat, ula bat ya kakti jong Anan. Hakmat jong upaj ba barok, ula ong, singyo bhama piang nga para, na ka benta ka jinglek klam akor jong nga mensua. Ma piang nga lalek singyo bha ya pi. Henry menta ngala singyo tu. Austin ula ong biang. Anan tang mapi ubadai hok shisha ban long try halor kene ka ket. Kum upara jong nga. Kapor ka yat ka jingkala ka ba itanat bha. Anan uba mensua uja app hajaka repair kali. Ban penkerang yala ka kepo. Henry menta ula long utrai jong ka empire ka bahet tam hakata ka nong ba. Ula shim ya ka company barok hakikti jong bat daki local teknik. Bat ka jing snotu ba kerpang jong ula penkela ya ka syakatek company ka bahet tam hakata ka nong ba. Henry wat hadin ba ula kelalong ubriu ubaruspa ubaton borbha. Anan shim laklet ya ka jaka repair kali ka barim jong Takaspa jong shim latei kano ka jaka na ka benta jong hi. Penban ula tiet ya kata ka jaka na ka benta jong kibaduk jong kanong ba. Hangta ula tei ya ki hospital ki bahe ki school bat ki ying ki bapura na ka benta ki baduk. Bat ula pen shisha haba ubriu ubaduk kelalong ubadon bor bat ruspa. Umla ban ibeng ki wei. Penban kentiulang ya baro ban ringkat bat lade. Wat mentaru haba Anan upet ya kanong ba na ka top floor jong ka office jong Usngau sarong ya kikti ki bala ing jong Namar kini kide ki juk kikti ki ba shim na lek pan krong hakmat jong no. Henry da ka jing tresitom da laki jong kikti bat da ka bor jong hi.